Hoi, kilas big decoration Christmas kiri bapeni pui ping kisnong katha ba kumju iki yang kisam kijong pi. Re om tang kata ba kham kong san hi kalang mon ra jingkermen ni kita ki ba don hapne kijing kutlat kijing sem jinjar. Am jur khamle ko ye kani thendai kani ri ka appeal nta jong pi ki following an ka por bala star ka apply to kanon ko Christmas program da bata ki new phong ki khonswat ki bawan ki orphanage ba pher ba basna susu ka long bai kani program la pania de ki khna samlan mo lai ki badang lek puli bampat don jingmi e thendai kila sei na la pla la jong man pania company program no wi sunam shu wei pa. Ba ngarung an sei don bentah ka program jong ki bakani ka ditang ka pil napta jong pil pi kwa ban no senyang syakani ka le phiru pi kwa ban dan mata pila ban su contact hunu number pila ban ai ki jinga sobhag jong pi dak ba kum gur kom ru la pi kwa napta jong ni Christmas khamtam lele napta jong ki khonswet ki bawan nagi ni ka ofne ni Christmas program kan long nadu si beje hadu ko masan beje ele shai ksni taman re kam demut e pi ni dan mata hang tu tin re pila ban no senyang badai ba kum gur kom ru sa shufo nagi ni number banira ba pi ban pen poi te jinga sobhag jong pi shaki ni khonswet hoy wala ka long ta ka Christmas ru hndai ai kan long jing khu ba jing kremen napta jogi ki nyo phomot ki havret. Merry Christmas.